Hooid, kumba nga pyni hangne hato ha ka jingim jong phi mo ki paralok parajor, phi la ju don ne em ïa u number phone ba phi la klet? Te sa comment hi ma phi te ma phi mo. Ha ka jingim jong nga te bun sien hi ba nga kum klet ïa ki number phone. Hooid, mynne mynmiet hi nga kum phone mo. Ki bun hi ki number phone kiba wan poi ïa nga mynne mynmiet mo. Kiba wan phone, kiba kumta mo, kiba shu phone kren kumta mo, ki bun te kiba phone kiba donkam ruh ki bun te. Nga sngew kumba u number u long hi kumne, uba kut hi kajuh kumne, 508 bad 9863 te bun hi ki number kiba kajuh mo. Te nga la kum klet te lada dei mano mano mo. Nga sngew hi ba nga la phone nalor mynta ka miet ruh ba la ym don network mo. Te nga jynjar ba ap mo khyndiat. Wat nym sngew ei mo, ki don ki khyllung ha ïing mo kiba ïam mo. Te ngan kren beit kaei kaba dei ban kren mo. Te nga phone mynta hi ka miet te ba nga la wan poi sha ïing mo. Nalor bym don network te ba don tang kumne hi ka network te nga la kum phone te nga ïohsngew ba kren iwei i bah namar mynne ka miet ruh, mynne mynmiet ruh bun te kiba phone ïa nga mo. Kiba dei ki shynrang bad kiba dei ki kynthei kiba phone ba ki don kiba shu phone ban leh ïa kano kano kaba donkam te mo. Bad ki don ruh kiba phone kiba ong ba ban ka jynjar mo ban ïakren shaphang kata te. Hynrei ba nga sngew kumba la phone hi mynne mynmiet hynrei ngan ym kynmaw shuh namar ba ha ka jingbun kam te mo. Nalor ba nga dang phone artat bad nga dang bun kam artat mo. Te nalor mynne ka miet ruh ka biang bha ka network te nga don kam artat te nga la kum klet ïa une u number phone te mynta pat, mynta ka miet pat de nga phone bad kren iwei i bah ba nga sngew kumba nga sngewthuh ka jingkren ka jong i kan tang ba nga sngew kumba i dei paralok jong nga hi iba nga ju sngewtynnat hi man la ka por hynrei lada dei i paralok jong nga ruh te haba nga la klet te mo, haba nga la ong hangne hapoh message, hangne hapoh message kaba nga la text ruh te i dei ban pynshai kein mo. Ha ka jing kano kano ka jingbakla ka jong nga lehse i la pynshai kein mo, hynrei lada dei i paralok iba nga sngewtynnat barabor te balei kein im pynshai kane ka por te nga sngew lynga ka mynsiem namar nga dei u briew uba ngam ju don ka jingpynsngewsih ïano ïano bad lada nga pynsngewsih ïano ïano ruh nga kloi ban pan map namar ba mo te don bun hi kiba long kumta mo te bad lada kiwei ruh ki leh bakla na ka bynta ka jong nga te nga kloi ruh ban map ïa ki namar ba ha ka jingim briew ka jong ngi te mo, ngim ju lah mo ban biang, bad ha kawei ruh ka jingim briew ka jong ngi te shibun ki jingbakla te mo. Te lada dei ki paralok jong nga ruh ngan sa buh ha ka FB ka jong nga bad hapoh ka status ka jong nga lada dei ki paralok mo. Lada dei u paralok ka jong i ba dei jong nga te i lah ban sngewthuh bad i lah ïohi mo ïa kane ka message ba nga la text hangne te lada dei i paralok i jong nga ruh i pyrshang ban pynshai mo namar ba ngam da sngewthuh te. Ngam da sngewthuh te i hap ban pynshai kein mo namar ba ha ka jinglah klet ka jong nga te mo ba bun ki paralok mo kiba wan phone ïa nga te mo. Mynta ngan pynkut namar kumne hi, mat ngan kren ruh ym lei lei namar ba don ine i khyllung i i khyllung i khun jong i hynmen te i la don hajan bad nga mynta te namar ba nga don artat ha jingthiah te i la wan artat hangne ban wan barabor ju wan beit bad nga shisien ba nga la don ha jingthiah mo ki khun pyrsa mo kumba ong ki khun hynmen te kiba ïeit ba thoiñ ïa la uta u kñi mo. Te lada ngi leit shaei shaei ruh i la kynjoh ïa la u jong u kñi ban leit shata shata mo. Te ynda la poi sha ïing ruh ka long beit kumta hi te. Te wat nym sngew ei, sngewbha khublei shibun bad lada dei ki paralok ki jong nga ruh sngewbha pynshai ïa kane ka jingkren ka jong nga bad sngewbha lada dei u number phone jong no jong no lehse ki paralok ki jong nga ruh ki dei kiba dang samla kum ma nga hi te lehse u dei u phone number jong ki samla ki jong phi ruh mo. Te sngewbha ban pynshai lem shaphang kane, sngewbha sa comment lane nga tharai ba kito kiba la don ïa u number phone jong nga sngewbha kan sa text ruh ïa nga hapoh ka message lane hapoh message WhatsApp ruh mo. Te ki la tip ïa kata ba ki la dei ban pyntip mo. Te khnang ba ngan tip kein mo. Hynrei ba namar shibun kein ki number ba ki namar ba nga la klet namar ba kiba wan phone kumto ruh kiba dei kumto mo ki la bun te mo ban save lada nga save re hangto te nga la kum klet te ka bha ïa nga ba ngan shu delete noh kein. Delete noh te ha une pat te u number phone ba dei ngam pat ju ïoh delete mo tharai. Te nga kum phone kein, nga kum phone, kumba dei mano kein ine ngan pyrshang ban phone mo. Ïoh lehse ba ha mynne ka miet ruh ba bun ki paralok ki jong nga kiba phone te mo. Te nga pyrshang ban phone hooid. Nga ïohsngew ba i dom ha ïa nga. Te nalor ba bym biang ka network te nga phone beit ïa i ba. Okay, gwan te. Te ba phone te nga ïohsngew ba kren i shynrang nga sngew kumba nga sngewthuh tang ba ka network ka jong nga ruh kam da biang mo. Te nga phone shi phone ïa i, nga phone shi phone. Nga sngewthuh khyndiat pat de i buh noh kein. Ban phone ruh ngam da ïoh shuh te ban phone. Te kaba nyngkong ïa nga ka dei ba lada dei ki paralok ki jong nga ruh te mo ngan shu buh shuwa tang ha ka poh jong ka status ka jong nga ruh ki lada dei ki paralok ki jong nga ki lah ban ïohi ïa shaphang kane te lada dei u paralok ka jong nga ruh te phi dei mano nga la klet nalor ba ym don network em ngam da sngewthuh bha te bad balei. Balei khun em dei re kane ba ka la nalor ba ka la hang ka phone em ka long kumta te. Da te kumwei ka la da kumwei kane pat de kane ka line kaba kane ka dei ba nga tek bad ni nga sngew kumba sngewthuh malu mala tang ba ngam sngewthuh re phi. Te i dei mano mo lada dei i paralok iba ju ïadon ryngkat bad nga u number phone mynha kane ka miet ba ap ngan peit ïa ka mo ka tarik mo. Ani ba bun ba kiba la ju tek ïa nga ruh. Kiba la tek ïa ka poh ka channel ka jong nga ruh ba don kiba follow ruh ha ka poh Insta ka jong nga ruh ki don te kiba ju ki la wan mih kiba subscribe ki ïa ki channel ruh kiba ki don te ap mo ngan krap na shuwa. Te ngan peit mynta katno baje. 7 baje 16 minit. Bad ka tarik ka dei 3 tarik bnai ba 9 2025 te. Bit ma sa bishar, sa check bha ïa ma phi ki paralok. Dei jong no ine. Bad lada dei ki paralok ka jong nga ruh sngewbha sa pynshai. Bad lada dei ki paralok ki jong nga ruh ïa ki kiba phone mynha ne ka miet ngam pat tip namar lada nga kum buh hapoh jong ka status te ka kaba 100 mo, lada bym pat don u number phone jong nga te mo, jong nga ne jong phi ruh ka long kumjuh te. Kito kiba don nga sngew kumba kren shaphang kane, nga sngew kumba dei paralok ba nga la ju ïakren teng hi te. Wat nym sngew ei ei namar ba ka jingim briew ka jong nga mo, ka jong ngi iwei pa iwei ngim ju lah ban biang, ngi ju don ha kano kano ka jingbakla te. Wat nym sngew ei ei, sngewbha map ïa nga lada long kaei kaei ka jingbakla mo. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh bad nga ngeit ba U Blei un don ryngkat lang nga bad phi iwei pa iwei bad U Blei un nang ïai ïalam mo ïa kata ka lynti kaba bha nangne shakhmat ter ter.